Te ngin ïa pule kane ka por na kane ka Baibl, na ka kitab Genesis, na ka lynnong kaba 41, ngan pule ka dkhot kaba 14, 14, tang ka dkhot kaba 14 ngan pule to. Te u Pharaoh namar kata u la phah khot ïa u Joseph. Te ki la ïa phet ban wallam ïa u na kata ka ïing byndi. Bad u ruh u la khie ïa lade, bad u la plie ïa la ki jaiñkup, bad u la wan sha u Pharaoh. Kane ka bynta kaba ar nga buh kyrteng ka khubor, ka la dei ka por ban bujli ïa ki jaiñ jong phi. Ka dei ka por, phi lah ban thoh kumne. Ka la dei ka por ban plie ïa ki jaiñ jong ngi. To, ainguh ïa U Blei na bynta kane ka jingïaid. Phi tip ïa kane ka story baroh, ha kaba u Pharaoh u don ki jingphohsniew, ar tylli ki jingphohsniew ha kajuh ka miet. Bad haba u ïohi kane ka jingphohsniew ka la pynkhuslai shikatdei eh ïa ka jingim ka jong u, u khlem ïohthiah shuh. Ka mynsiem jong u ka la pisa, bad u la khih khuslai. Na kata ka daw u phah khot ïa ki nongkren byrthong na baroh ka ri Egypt bad ki riewstad na kylleng kylleng, na ka bynta ban batai shaphang jong kane ka jingphohsniew ka jong u Pharaoh kaba la pynkhuslai shikatdei eh ïa ka jingim ka jong u. Ym don ba lah ïa ka ban batai ïa kane ka jingphohsniew ka jong u Pharaoh. Na kata ka daw la nang pynkhuslai u na kawei ka por sha kawei ka por, ka hima baroh kawei ka tip bha ïa ka jingkhuslai jong u syiem ka don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, hapdeng jong ka jingdiaw, nga lah ban ong ba ka dei u lyoh uba dum ïa na ka bynta jong kane ka hima ka jong u Pharaoh. Hynrei kaei kaba jia ha kawei ka sngi, namar ba kine ki don kito ki nongsah byndi kiba la u syiem u la pyllait ïa uwei na u nongrah khuri, u la tip ïa kane ka story shaphang jong ka jingkhuslai ka jong u Pharaoh. Kumta u kynmaw na ka bynta jong une u kynja Hebrew uba don ha ïing byndi, uta u long u Joseph. Bad u kynmaw ïa une u Joseph, u kynmaw ruh shisien ka sngi u Joseph u la long ka jingkyrkhu na ka bynta jong u. Kumta u ïathuh u syiem, u don uwei u kynja Hebrew uba don ha ïing byndi, une u lah ban batai lut baroh. Nga don ka jingphohsniew ïa kaba pynkhuslai ïa nga, hynrei pynban une u la batai bad kaei kaba u la batai ka long beit thik. Amen. Ka jia beit thik. Na kata ka daw u dei u riewstad da shisha. Kumta u syiem u la ïohsngew ïa kane ka jingphla ka jong une u nongrah khuri jong u. Kumta u Pharaoh u ai ka order na ka bynta ban leit khot ïa u Joseph na ïing byndi. Bad haba la phah khot ïa u Joseph na ïing byndi, ong ka Baibl, kita kiba dei ban leit khot ki la phet ban mareh, ban wallam ïa u Joseph. Namar ka dei ka khubor, ka dei ka order kaba long kyrkieh. Namar ki la tip, la bun ki por la khuslai u syiem jong ki. Na kata ka daw nga ngeit lada khuslai u syiem ka don ka jingduhnong baroh ka hima. Ka ktah lut baroh. Na kata ka daw ki ïa mareh. Namar ki kwah noh ban ïohi wut wut ban u syiem un kmen, un leit na ka jingkhuslai. Na kata ka daw don uwei u briew ba kynja Hebrew. Nga nud ban ong U Blei un sei na kane ka jaka ruh kiba long kum ki kynja Hebrew, kiba don ka jingstad, ka jingtip bad ka jingshemphang na ka bynta ban long ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba dap da ka jingkhuslai, da ka jinglanga. Bad ïa ki jaka kiba bun kiba ngi ïohi kine ki sngi ki don ha ka pdeng jong ka jingïaleh namar ki jingeh kiba ki ïakynduh. Bad nga ngeit skhem katba phi dang shong ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei un ïoh ban kren ïa phi lyngba jong kane ka khubor kaba kordor ka jong u. Bad ka Baibl ka ong u Joseph u la khie ïa lade, khie ki ñiuhmoh ki jong u baroh. U kwah ban long kum u, u kwah ban ïeng ha khmat jong u syiem kum uba bhabriew. Ym dei kum uba khuslai. Ym dei kum uba, namar ba u sngewthuh la u syiem u don ïa ka jingkhuslai, ka jinglanga mynsiem. Lada ma u un ïeng da ka jingkhuslai, da kaba tyrphut tyrphet, te man. Nangta daw em kam ïa u pynïoh ïa ka khmat smiling. Amen. Ka jingpyrkhat ka jong u Joseph ka long ruh na ka bynta jong ngi, jong nga, jong phi. Wat leit ïasyllok briew ïa kiba khuslai da ka dur khuslai jong phi. Phi dei ban bhabriew. Da sleh bha, da pynitynnad bha, khnang ba ki peit ïa phi kin ïohi ïa kata ka jingkmen ha ka dur khmat jong phi. Ka kyntien jong phi, ka jingkren jong phi kan long kaba don bor ha kita kiba ïohsngew. Bad ainguh ïa U Blei, ka Baibl ka ong ym dei tang kata ruh, ym dei tang ba u kih ïa la ki ñiuh mo ki jong u, hynrei ong ka Baibl, u la plie ïa ki jaiñkup. Ka dei ka rukom jong u syiem. Haba u phah khot ïano ïano, uno uno ba shah invite ban ïeng ha khmat jong u syiem, u hap ban phong ïa kata ka jaiñkup kaba u syiem u la buh beit buh ryntih. La wallam ïa u ïa kane ka jaiñkup, ka dei ka choice ka jong u, ka dei ka jingjied jong u. La un kup ne u kyntait. Ngan ong ïa phi ka long ruh kumjuh na ka bynta jong ngi. Hapdeng jong ka jingeh, ka don ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi kynduh ïa ka jingeh ha ka jingim kaba ngi sngewthuh ba ka jingïaid lynti bad U Blei kam dei beit kaba ngi ïoh beit ïa ka jingrah shajrong. Hynrei ka don ka por kaba U Blei kwah ban hikai. Nangta ka don ka por kaba ngi sngewthuh kaba ngi don ha ka ïing byndi. Kumba u Joseph u ïakynduh, la pynphong ïa kane ka jaiñkup jong ka jingkut lad, ka jingkhang lad. Ngi don ki vision, hynrei la khang lad ïa ngi, ngi ïohi ïa ki tala, ngi ïohi ïa ki ïing byndi, ïa ki gate kiba heh, kiba ym lah shuh ban leit. Ka shitom da ka jingmut jingpyrkhat. Don ka por ba duh jingkyrmen, hynrei ai nguh ïa U Blei na bynta kine kiei kiei baroh. Hallelujah, wat leit khuslai, focus ha ka vision jong phi. Bad nga sngewtynnat u Joseph u focus ha ka vision ka jong u. Na kata ka daw, na poi ka por, ka timing ïa kaba u syiem u phah khot ïa u, wallam ryngkat bad kane ka jaiñkup ïa kaba u hap ban kup ban ïeng ha khmat jong u syiem. Bad u Joseph u la khmih lynti da ki bhep phew sngi le, ka lah ban dei, ka lah ban long naduh kato ka por kaba u la long ka jingkyrkhu, u la ïoh jingpynlait ïa uto u nongrah khuri. Naduh kato ka por u la khmih lynti man la ka sngi. Hynrei ka shim por haduh 2 snem. Katno snem phi la khmih lynti ïa kaei kaba phi angnud? Katno por ba phi la khmih lynti ïa kaei kaba phi thrang? Wat la ka der por ruh, hynrei U Blei u tip ïa la ka timing. Shu ïaineh, shu ïai, wat ai ba kata ka jingkhmih lynti jong phi kan ïap bad kan duh noh. Amen. Hynrei nang ïai khmih lynti, ai ba ka jingkhmih lynti jong nga jong phi kam dei na ki briew, hynrei ka dei na U Blei, da ka kti ka jong u. Amen. Nga ïohi haba ki rah shisien ba la rah ïa kata ka jaiñkup, ka dei ka time, ka por jong ka jingpynkyntiew. Shisien ba rah ki nongwan khot ki jong u Pharaoh, rah ïa kato ka jaiñ ha khmat jong no re jong no, ka dei ka sign jong ka jingpynkyntiew. Nga kwah ban ai ka prophecy na bynta jong phi ha kane ka por. Kan don ka jingpynkyntiew na ka bynta ka jingshakri jong phi ha kine ki sngi. Phin sa ïoh ban kup ïa kane ka jaiñkup kaba kordor, ïa kaba phin ïoh ban ïeng ha khmat jong u syiem, ha khmat jong ki briew kiba kordor, kiba donkam da shisha ïa ka jingsyllok namar ka jingkhuslai. Bad nga nud ban ong, kane ka prophecy ka dei na ka bynta jong phi kane ka por. Nga sngewthuh haba nga duwai, nga sngewthuh ha kaba kynja mynsiem ba U Blei un sei na kane ka jaka. Wat leit buh pud ïa lade, tang na ka daw kaba phim pat da san eh, phim pat da rangbah eh, lane phim pat long nongïalam, hynrei khmih lynti kaei kaei kaba khraw na U Trai. Amen. U Blei u lah ban pynkren na ka kada, katno tam na ka bynta jong nga jong phi. Na ka daw khmih lynti, nud ban ngeit. Hallelujah. Bad sngewtynnat ka long kumne, ha kaba u Joseph u la wan ban ïeng ha khmat ka jong u Pharaoh. Haba u ïeng ha khmat jong u Pharaoh, u leh kumba ym dei u nongsah byndi. Hallelujah. U leh kumba ym dei u nongsah byndi. Na kata daw, nga ruh, ma nga bad ma phi, ngi hap ban leh kumta. Hallelujah. Phi, u Joseph napoh jel. La dei ma nga ma phi, tip ngin don shibun ki jingmut jingpyrkhat, ong, shish, ngim treh phi ïa kane ka jaiñkup kaba u syiem u wanrah, kaba u phah ïa kaba ngan phong, ngam treh phi. Lah ban wan ka jingmut jingpyrkhat, nga hap hi ban phong beit da kane ka jaiñkup jong ka ïing byndi, ban pyni ïa u syiem ba ym dei ka daw jong nga ba nga hap ban sah byndi. Ngan pyni ïa u ba ka dei ka lok jong me. Hynrei u Joseph u khlem leh kumta. Kren lut kiei kiei baroh. Amen. Praise the Lord. Um bun ktien ruh. Hynrei u phong, ngi bun ktien palat. Kwah te ban pyni, wat leh katu ïa me. Wat leh kata ïa me, te man ngam te, ngam te. No, no, stop. You just waste your time. Amen. Shi pynlut, shi pynlut por kai ïa phi. Jingpyrkhat pynlut, bun ktien pynlut por ïa phi. Hynrei leh kam, mem is. Kham peit kiwi kham bha ban ïa phi. Amen. Kham peit ka kurim yong u Pharaoh dang bha ka ban ïa nga. Nga than mem biang u riew. Haleluya. Ong ma nga ïaroh U Trai. Da ka bakla phi shisien ka sngi to peit phi kamon kamon to mih ka kurim yong Pharaoh to peit ka ni. Ïa biang khmat yong Blai leh kam mem. Amen. Haleluya. Nto leh khnang da. Okay? Praise the Lord. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi. Ïeng, ïeng. Nga ainguh ïa U Blei. Un phong ïa kane ka jaiñ. Ïa ka jaiñ kaba U Syiem u la ai. Praise the Lord na bynta jong kata. Praise the Lord, u la plie ïa ka jaiñ. Bad u la phong ïa kane ka jaiñ kaba U Syiem u la wad phah na ka bynta ban ïoh ban phong ban ïeng ha khmat jong u. Ainguh ïa U Blei na bynta jong kata. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi ka por. Namar ka khubor jong nga ka long ba ka la dei ka por ïa ngi ïa kaba ngin plie noh ïa ki jaiñ kiba rim jong ngi te. Haleluya. Ka la dei ka por ïa ngi te. Phi hap ban sngewthuh. Namar ka dei ka opportunity kaba U Blei u la ai lyngba jong kane ka khubor ruh. Lada phi pdiang ka, ka long kumba u ai ïa kawei pat ka jaiñ kaba kordor ha phi. Ka dei ka kamram ka jong nga ka jong phi. La ngin plie ne em, la ngin shi ne em. Ne phi suk beit ïa kato ka jaiñ kum kaba rim. Ka shong ha ka jingjied jong ngi. Ba nga ainguh ïa U Blei, u Joseph u la plie. Ki don shibun ki briew ha kane ka Baibl ïa kaba la thoh, ïa kaba ki la plie ïa ka jaiñ kup ka jong ki. Ka Esther la pynpule ha ka lynnong kaba 5. Ka Esther ka la pynpule ha ka lynnong kaba 5, to ngin ïa peit ïa kane ka por. Na ka kitab Esther. Ngan pule ïa phi ha ka lynnong kaba 5, ha kane ka por ka don hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingleh ka ri ka jaitbynriew jong ka Esther, ka Esther ha ka jingïalam ka jong u Mordekai. U Mordekai u la long ka jingïarap kaba khraw na ka bynta jong ka Esther. Bad ka Esther man la ka por ka pynkohnguh ha kaei kaba u Mordekai u batai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ban ïoh ka jingïada. Bad phi tip, ka la don ka hukum ïa kaba hap ban pynshitom ïa ka jaitbynriew jong ka u Mordekai, ka jaitbynriew jong ka Esther. Hynrei ha kawei ka sngi, kane ka Esther ka la ïeng ha khmat ka jong u syiem. Ong ka Baibl ha ka lynnong kaba 5, ha ka sngi kaba lai, ka Esther ka la phong la ki jaiñ syiem. Bad ka la ïeng ha ka phyllaw ba kham shapoh ka ïing u syiem, kaba mar pyrshah ïa ka ïing u syiem. Bad u syiem u la shong halor ka khet jong u ha ka ïing syiem, ba mar pyrshah ka jingkhang jong kata ka ïing. Bad ka la long kumta, haba u syiem u la ïohi ïa ka Esther syiem ba ka la ïeng ha phyllaw, ka la ïoh ïa ka jingsngewbha ha khmat jong u. Bad u syiem u la pyni sha ka Esther ïa u dieng synshar ksiar uba don ha ka kti jong u. Kumta ka Esther ka la wan hajan bad ka la ktah na khmut uta u dieng synshar. Ka Esther syiem ka la phong ïa ka jaiñkup, ka la phong ïa ka jaiñkup syiem jong ka. Bad kam nud ban face pyrshah ïa u syiem ban wan direct kumto namar kam dei ka rukom jong ki syiem. Ka dei ka rules ïa kaba ki syiem ki la buh ba lada ym phah khot u syiem, wat ka mahadei ruh kam lah ban wan te. Ym lah ban wan. Ka don hapdeng jong ka jingeh. Ka sheptieng ruh ïa ka ban wan man ha khmat jong u syiem. Na kata daw u Mordekai u ong ïa ka, lada pha sngap jar kum ha kane ka por, ka jingpynim kan wan away. Amen. Lada pha sngap jar kum ha kane ka por, ka jingpynim kan wan away. Ka hap te ban ïeng ha khmat jong u syiem ban ïasaid te. Lada ym kam ïasaid, ka jaitbynriew don jingma. Ka long ruh ka jingkhot na bynta ka ministry jong ngi. Amen. Ngi long kum ka Esther. U Blei u kyrkhu ïa ngi lyngba jong ka khubor ba lada ngi sngap jar, ka jingpynim kan wan away. Shong ha nga bad ha phi. La ngi nud ne em ban rung sha ka jingduwai? Amen. La ngi nud ne em ban rung sha ka jingduwai, ban ïasaid ha khmat jong u Syiem ki syiem, u Trai ki trai? Na kata daw nga kwah ban pynshlur ïa phi. To ngin don ïa kane ka dohnud, Trai, lada nga shim sting don jingma ïa ka ïing ka sem jong nga, don jingma ïa ki hynmen ki para jong nga, don jingma namar don shibun ki nongshun kiba thmu ïa ka ban pynjot. Na kata daw lada nga sngap jar don jingma, ka jingpynim ka lah ban wan awei. Na kata daw nga hap ban ai jingkheiñ. Na ki jingkyrkhu kiba U Trai u la kyrkhu ïa nga, nga hap ban ai jingkheiñ. Na kata daw ngam dei ïa ka ban sngap. Phi hap ban pyrkhat. U Mordekai u ong, lada pha ban sngap kum ha kane ka por ka jingpynim ban wan awei. Na kata daw ka kwah te ban mih paw ha khmat jong u syiem, hynrei kam don lynti. Hynrei ha kawei ka sngi ka phong da ka jaiñ syiem, ka jaiñ mahadei, bad u syiem na jngai u ïohi ïa ka. Namar u ïohi ka la ka la kham leh pher hi khyndiat ban pyn-attract ïa u syiem te. Nga ngeit ha ka dei kata ka rukom ban pyn-attract ïa u syiem te. Na kata daw u syiem u ïohi na sha jngai. Te u kdew da u dieng synshar jong u. Shisien ba la kdew ka mut, kato ka don, ka ïoh ïa ka permission ban wan ha khmat jong u syiem ban kyrpad ïa kaei kaba donkam. Amen. Shisien ba la kdew da u syiem ïa u dieng synshar jong u. Ngan ong ïa phi, don jingkyrmen kaei kaba ngi kyrpad. Nga kwah ba ka jingshakri jong ngi, kaba u syiem ki syiem, trai ki trai, un ïoh ban kdew ïa u dieng synshar jong u. Utei u khun jong nga, katei ka khun jong nga ka la leh kaba kham bha, ka don kata daw, ka la im ka jingim ba pynsngewbha ïa nga, na kata daw ka la phong ïa ka jaiñ kaba dei, na kata daw ha katei ngan kdew ïa u dieng synshar jong nga. Lane ha utei. Amen. Haleluya. Nga angnud ïa kata kein. To ngin shakri ïa U Trai tad haduh ba u syiem ki syiem, trai ki trai un da shim sngewbha. Nga hikai ïa phi ïa kane ka ban kup, ïa kane ka jaiñkup. Ba u syiem un shim sngewbha, ym dei ba ki girlfriend ki boyfriend jong ngi ki shim sngewbha. Hynrei ba u syiem un shim sngewbha. Kata ka dei kaba donkam, ngi bakla, ngi phong ïa ki jaiñkup jong ngi ban pyn-attract ïa ka pyrthei. Ym dei ban pyn-attract ïa u syiem. Phi nga hap ba nga wan shane ruh, nga hap bha ban peit ïa kiba kumno ki jaiñphong kiba nga long fit ïa nga na ka bynta jong kane ka sngi. Hap te ban ïit. Ma nga bad ma phi ruh ngi hap ban ïit ïa ka rukom riam, ka rukom beit jong ngi. Kan pynsngewbha ïa u syiem ki syiem, trai ki trai. Un ïoh ban kdew ba ngin ïoh ïa ka favour ïa u, na u. Ba un ïoh ban kdew ngi ban order wat ïa ki angel ki jong U Trai. Ïa ka ban kin rah ïa ka khubor kaba kordor ban long ka blessing na ka bynta jong ngi. Amen. Khie leit sha kato lane sha uto, namar ba nga la shim sngewbha. Kaei kaba ki kyrpad ki angel ki jong U Trai kiba U Blei u la ai na ka bynta jong ngi ban shakri ka long ba kin rah ha ki pliang ksiar ïa ka jingkyrpad jong ngi ban rah ha u syiem ki syiem, u trai ki trai. Amen. Ha kawei ka sngi ngan hikai shaphang ki angel. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu na bynta jong phi. Praise the Lord, ngin ai ka jingthap kti ïa U Trai. Bad ka Esther ka la ïeng ka la kyrpad. Bad ha kaba kyrpad u syiem u la jubab. Bad na ka daw jong ka Esther, ka ri ka jaitbynriew ka la ïoh mad ïa ka jingpyllait kaba khraw. Trai, lada ka Esther syiem kam phong ïa kane ka jaiñ syiem, ngan ong ïa phi, ka jaiñ mahadei ha ka jingim jong ka, ka jaitbynriew jong ka ka la duh ïa ka jingkyrkhu. Amen. Ka don ka jingpynjot kaba khraw, na ka daw ki ïoh mad ïa ka jingpyllait. Bad ki la tip bad la ithuh ïa kita ki plan jong ki nongshun. Bad ha ka jingshisha ban pynshitom ïa ka ri ka jaitbynriew jong ka Esther, Mordekai. Hynrei pynban la pynshitom ïa ki nongshun, ka jingpynshitom kaba shyrkhei. Lada phin peit na ka Ruth, ka Baibl ka hikai ïa ngi shaphang jong kane ka Ruth. Phi tip bha kane ka Ruth ka dei ka pyrsa kurim jong ka Naomi, mo? Bad ka don ka nemsniew. Ki la leit sha ri Moab. Bad nangta, hangta kine ki pyrsa, kine ki khun jong ka baroh arngut ki la ïap noh. Bad haba ki la ïap noh, bad hadien ba ki la ïoh ka jingtip ba ym don shuh ka nemsniew ha kata ka ri ka jaitbynriew jong ki, ka Naomi ka la thmu ïa ka ban leit biang sha la ka jong ka shnong. Bad kane ka Ruth ka ong ïa kane ka kyntien, U Blei jong pha u dei U Blei jong nga. Ka snoh ha ka Naomi. Ban pynlyngkot ïa kane ka story, nga la dep hikai shaphang jong kane ka Ruth ka snoh ha ka jingshisha. Bad haba ka snoh ha ka jingshisha, don ka blessing na ka bynta jong ka, na ka bynta ka future. Nga ïohi shibun kiba leit jingïaseng, kiba ïa beh kylleng kylleng, hynrei khyndiat kiba snoh ha ka jingshisha. Khyndiat kiba snoh ha ka naw mih. Na kata ka daw ka long lehnohei kata ka jingïaleit jingïaseng jong ngi lada ngim snoh ha ka naw mih, lada ngim snoh ha kane ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Namar ka naw mih ka shakri ïa U Blei ba im, Blei ba shisha. Na kata ka daw, nga sngewtynnat ba kane ka Ruth haba ka wan sha kane ka ri, ka jaitbynriew jong ka Naomi. Kaei kaba jia, kane ka Naomi man la ka por ka ai ka instruction na ka bynta jong ka. Bad ka kam jong kane ka Ruth ka dei ban tam kew na ka jingkyrkhu ïa kaba u Boas, u dei u briew ba khraw ba don ha kata ka ri, uba riewspah, ki don shibun ki nongrep ki jong u, ka dei ka rukom jong ki briew ha kato ka por, haba ki la ïoh jingkyrkhu, ki don ka por ruh ba ki pynhap khnang na ka bynta kiba duk. Bad kiba duk haba ki wan ban tem tam ïa kito ki kew kiba hap, ki hap ruh ban phong da ki jaiñkup khnang ban pynithuh ba ki dei ki briew kiba wan ban tam kew. Ym lah te, ym lah te ban wan tam kew lada kim phong ïa kata ka jaiñkup ka ban pynshisha. Ki lah ban shah beh. Na kata ka daw ka Ruth man la ka sngi, man la ka por ka minot. Bad ym dei tang ba ka tam kew ruh, ka da leh bha ïa la ka kam. Amen. Phi wan hangne phi leh aïu, phi wan ban tam kew. Phi wan ban kynshew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u pynhap khnang na ka bynta ba phin ïoh jingkyrkhu. Haleluya. Bad haba phi wan ban tam kew, ym dei tang ban kut tang ban tam kew, hynrei da leh bha te. Leh bha. Kaei kaba phi ïohsngew, kaei kaba phi ïoh jingkyrkhu, leh bha. Wan jingïaseng leh da wan bha, rwai leh da rwai bha. Pyni ym dei ha khmat jong ki briew. Hynrei pyni ïa kata ka kam jong phi ba phi wan ban tam kew ha khmat jong une U Blei jong ngi. Ka Ruth ka pyni ïa kata ka kam babha ka jong ka ha ka jingwan tam kew. Ka pyni ha khmat jong u Boas ïa kata ka jingleh bha. Bad la bna baroh ka ri ka jaitbynriew ba ka Ruth ka dei ka briew kaba bha shikatdei eh. Ka main ha man la ka sngi ha ka main jong u Boas, ha ka main jong u Boas ka dei shaphang jong ka Ruth. Ngan ong ïa phi, lada don ki briew kiba leh bha ha ka kam jong ka jingshakri, man la ka por ha ka main jong ngi ki nongïalam kan don beit te. Haleluya. Ngi kwah beit ban leh aïu na ka bynta kito ki la leh babha shikatdei eh, na kata ka daw kaei kaba ngi dei ban leh na ka bynta jong ki, nga ngeit ka long kumta. Nga kwah ban mih kum kita ki briew ha ka kam jong ka jingshakri. Tang ba phi shah shkor bha ïa ka ktien ka jong U Trai. Haba nga peit ïa phi ruh nga ïoh mynsiem, nga kynmaw man la ka por. Amen. Hap ban pyrkhat, hap ban pynshong nongrim, katto ki la shah shkor, don kaei re kaei kaba don hapoh jong ki. Haleluya. Na kata ka daw, to ngin shakri ha kata ka rukom, khamtam lei lei ha khmat jong U Blei te, ha khmat jong U Blei. Don pyrkhat ba ngin ñiad sha kaba kham jylliew ha ka kam jong ka jingshakri, namar ïa kaba leh babha phi wat klet phi, namar ki dei ki jingkñia kiba pynsngewbha ïa U Blei. Ka dei ka briew kaba duk, ka wan ban tam kew, hynrei ka da leh bha. Kaba mut, ym dei tang ba ka ïoh ban tam kew, hynrei ka pynlum pynlang ïa ki bynta kiba dei jong u Boas, kiba dei jong ki nongrep ruh, ka ïarap kam te. Amen. Ym tsu ko. Ym ong ko to ka kamram yong ki ne. Lada hap ko chui ko churia lada leh ko. Ym ju rah ka jingïung. Oh, haleluya. Ka pyrshang ban leh bha, na kata ka daw u Boas la tip ïa ka shaphang jong ka khubor jong ka. Bad man la ka por Boas haba u ïohi, u la peit ïa ka, u la kham peit. Tang ba um kwah eh da ban pyni eh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Trai. Wat, ham ju ong se ïa nga tym ju peit ïa nga. Ïa nga tym ju peit ki. Tang wa i leh mani kam ki Boas. Ki u peit, u peit tang wa peit shuwa kam tu, i leh ïa u sarong. Amen. Peit shuwa da kata ka rukom ka wa. Ym toh su ban da peit te ïa u leh roh. Man ïa u dam phi leh roh. u dam ïoh ka jingsarong. Haleluya. Ong ïaroh ïa U Trai. Na kata daw u Boas, U Blei ïoh nga sngewthuh. Ka don ka por ba phi pyrshang ban leh bha hynrei phi slem jingkyrkhu ïa nga Trai. Balei ka slem ka jingkyrkhu ïa nga Trai, phi hap ban kylli. Ka lah ban dei ka por ba U Blei u dang shu peit ïa phi. Haduh katno ba phi ïaineh ha ki kam babha. Phin sa ïoh shibun ki test. Ka lah ban dei para nongleit tam kew kan don ki test kiba ha rukom. Hynrei haduh katno hapdeng jong ka jingkulmar, hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingleh, ka jingbym sngewthuh jingmut, phi long reaction jong phi ka long kum. Kaba kumno ka reaction jong phi wat ïa ki nongshun. Kaba kumno ka reaction jong phi haba phi kynduh bad kiba riewspah. Kaba kumno ka reaction jong phi haba phi kynduh bad kiba duk. Amen. Kaba kumno ka reaction jong phi haba phi kynduh bad kiba sngewktien. Nangta daw U Blei u hap ban tynjuh ïa kine kiei kiei baroh. Nga ngeit ka Ruth ha kaba i kynduh bad kiba duk ruh ka, namar ba ka la long ka briew kaba duk, na kata daw ka pynrit ïa lade. Amen. Khamtam leh leh ha kita kiba riewspah ka pynrit bha, ym dei tang ba ka ïoh jingkyrkhu ba ka kham ïoh ma ka, te kan sarong. Em. Ka khlem leh kumta. Ha ka jingpule Baibl jong nga ki don shibun ki jingpynshai kaba U Blei u pynshai shaphang jong ka Ruth, kaba dei kaba ka jingkhot ka jong U Blei na bynta ka ministry jong ngi. Amen. Nangta daw ka Ruth ka leh ïa ka kam kaba bha. Bad haba ka leh ïa ka kam kaba bha, ha kawei ka sngi ka Naomi ka ong ïa la ka pyrsa kurim jong ka, ka Ruth. Ka ong, Naomi, mynta ka sngi nga kwah ïa pha ban leh ïa kaei kaba nga angnud. Namar ka Naomi ka dei ka briew kaba shakri ïa U Blei. Te U Blei u ai ïa ka, ïa ka jingstad, ïa ka jingtip, ïa ka jingshemphang. Khnang ba kata ka jingïaleit tam kew jong ka Ruth kan ym long lehnoh. Nga duwai ba U Blei un ai ïa kane ka jingstad ha ki Naomi hapoh jong ka jingshakri. Ba ka instruction jong phi, ka jinghikai jong phi, ka jingpyni lynti jong phi na bynta kiba bun kin ym long lehnoh. U Blei un ai kata ka jingstad, ka jingshemphang, ba phin ai ïa kata ka jingïasyllok. Haba ki kup ïa kata ka jingïasyllok, kan long kaba khraw. Ka Naomi ha kawei ka sngi ka ong ïa ka Ruth, ka ong, Ruth, mynta ka sngi ngam kwah ïa pha ba phin phong da kane ka jaiñkup jong ka nongleit tam kew. Hynrei phin phong da ka jaiñkup kaba itynnad. Oh, haleluya. Ong ba ngan ïaroh ïa U Trai. Ban dei tang kata ruh ka ong, phin leit bad phin thiah ha trai kjat jong u Boas. Ka dei ka instruction jong ka Naomi. Phi, haba leit thiah ha ki kjat ki jong u Boas, ha trai kjat, ka kdew ïa ka jingpynrit. Haleluya. Haba ngi kup ïa ka jaiñkup, kano kano ka jaiñkup kaba U Blei u bless ïa ngi, ka dei ïa ngi ïa kaba ngin pynrit. Ym dei ban sarong tang namar ba la style ka jaiñkup. Ngan ong ïa phi, lada U Blei u ai ïa phi ka bor ban ïalap, ka bor ban ïalam praise and worship lane ka bor ban duwai, ka dei ban pynrit. Haleluya. Na kata daw ka Ruth ka pynkohnguh. Nga ainguh ïa U Blei ka kup ïa kane ka jaiñkup jong ka jingpynkohnguh phi. Ka kup ïa ka jaiñkup jong ka jingpynkohnguh. Na kata daw ka jingpynkohnguh jong ka, ka don ka blessing kaba khraw. Ka pynkohnguh, ka khlem ïa nia bad ka Naomi. Lada ngan kup ïa kane ka jaiñkup, kin ong ki briew ïa nga kumno? Namar man la ka sngi ki la ïohi ba nga kup ïa ka jaiñkup jong ka nongleit tam kew. Hynrei ka shu pynkohnguh. Haba ka shu pynkohnguh, nga kwah ïa phi ruh phin leh kumta. Ym dei eh ban da ai daw ki harukom. Haba ngi la ïasyllok ïa phi, phi ba la dei ban pynpoi sha kawei pat ka step. La ai instruction na ka bynta jong phi, phi hap ban kup ïa ka jingpynkohnguh, shu pynkohnguh. Amen. Nai da ai da u da shu pynkohnguh, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un da sneng ïa ngi ha lyngba jong ka jinghikai man la ka por, un pynkup ïa ngi te. Ka shong ha phi te. Nga ïohi don shibun kiba la ïoh ïa kane ka jingkup te. Hynrei pynban kut sah ha ka jingkup jong ka jingleit tam kiew. Haleluya. Kan don ka por ym dei tang ba phi leit tam kiew. Hynrei phin ïoh beit ha ka miej ka jong U Trai. Ban shong bad Boas. Ban shong beit ha ka miej ka dei jong nga. Haleluya. Ki jong Boas ki dei jong nga. Oh, amen. Haleluya. Ki nongtrei jong Boas ki dei ki nongtrei jong nga. Oh, haleluya. Ki jingkyrkhu ki jong Boas ki dei ki jingkyrkhu jong nga. Baroh kiba don ha ka ïing jong Boas ki dei ki jong nga. Na kata phi dei ban don kata, kata ki don. Nga kwah ban ai kata ka jingshakri. Long, ki jong u Kpa uba ha bneng ki dei ki jong ngi te. Kiba ki jong u Kpa uba ha bneng baroh ki dei jong ki khun jong u te, dei jong ngi te. Na kata daw, kwah ban hiar pateng ïa kata long u khun ba paka ka jong U Blei te. Oh, haleluya. Bad kaei kaba sngewtynnat ka long. Ka Naomi ka pynkohnguh. Lada phin pule ïa ki dkhot kiba shyllung, ki lynnong kiwei pat ki lynnong, phin ïohi ba ka Baibl, na ïa to ngin peit ha kane ka por. Na kane ka lynnong kaba 5, ka 4, ka dkhot kaba 13. Ka Baibl ka ong, kumta u Boas u la shim ïa ka, ïa ka Ruth, bad ka la long ka tnga jong u. Ong bad nga ong amen. Ong shisien ong amen. Ki jong Boas ki la dei jong ka Ruth. Na kata daw, nga nud ban ong lada ka khlem kohnguh ïa ka Naomi, ka la duh ïa kane ka blessing. Hynrei ka pynkohnguh ïa ka Naomi kaba ka ong phong mynta ka sngi da kane ka jingkup kaba itynnad. Na kata daw ka pynkohnguh ïa kane ka ïoh jingkyrkhu. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Nai leh pyrshah ïa ka jingsyllok jong ki Naomi. Haba ki Naomi, U Blei u sei ki Naomi na ka bynta jong phi. Hynrei nai leh pyrshah. Shu pynkohnguh. Phin ïohi, phin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Namar ba ka Ruth ka kup da ka jingpynkohnguh, ka ïoh ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing ka jong u Boas. Ngin ai ka jingtap kti kaba jam na ka bynta jong u Trai. Haleluya. Na kata daw ha kane ka por ki khun ki jong u Trai. Nga sngewnguh ïa U Blei. To ngin phai biang na kane ka kitab Genesis. Ngan poi biang sha u Joseph. Ngan poi biang sha u Joseph. Na kane ka lynnong kaba 41. Na kane ka lynnong kaba 41. Ngan poi biang. Ong ka Baibl, Pharaoh namar kata u la phah khot ïa u Joseph. Kite ki la ïaphet ban wallam ïa u na kata ka ïing byndi. Bad u ruh u la khie ïalade bad u la plie ïa la ka jaiñkup bad la wan sha Pharaoh. Joseph, haba wan u long phi tip phi, haba wan ïeng ha khmat jong u syiem, u la phong ïa kane ka jaiñkup. Leh ka u mem, kam to u nongshah jel. Leh ka u mem. Ka kyntien ka u klam, u syiem, i leh ma em kam ïa. U syiem, nga ïam pho. Ba to em harud um. Ki mih ki hynriew, ki hynñiew tylli ki, hynñiew tylli ki masi kiba sngaid, kiba bha. Bad mih biang sa ki hynñiew tylli ki masi, ki kynthei, kiba raikhoh, kiba sniew ban peit. Kynti ka san nga ïohi ba kita kiba raikhoh ki bam beit. Ki nguid beit ïa kita kiba sngaid, tang ba haba peit ïa kita kiba raikhoh ka long dang isih pynban ka dur jong ki. Ym don ka jingibha. Nangta nga ïohi ruh ba ha u kew, ha u jyntang kew, shi rynjup, hynñiew rynjup ma ki kew kiba mih ha uta u jyntang kew. Ki dei kiba bha, ki dei kiba best. Hynrei ngi ïohi biang ba ki dei, ki mih biang kiba sniew, na kata daw kine kiba sniew ki bam te. Ki bam ïa kine kiba bha. Na kata daw nga khuslai ïa ka dang ki jingphohsniew jong nga, ym don ba lah ban batai. Nga la khot lut baroh ki nongleh byrtong, baroh kiba batai, ki riewstad la khot lut baroh, hynrei ym don ba batai ïa nga. U Joseph u ong, Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ba u Joseph u ong. Te ne peit bha nga. U ong ha ka dkhot kaba 16. Te ka dkhot kaba 16. U ong. Bad u Joseph u la ïathuh ha u Pharaoh. Ym ma nga, hynrei U Blei un ai ka jubab. Nga sngewtynnat ba u Pharaoh u khlem batai shibun, u shu ïathuh ïa ka jingphohsniew. Nga kwah ïa phi, phi dei kham lah kaba sngap mo. Ïathuh ïa kaba dei ban ïathuh. Te haba batai ki Joseph sngap kaei kaba ki batai. Haleluya. Hynrei lada phi bun ktien phin miss ïa ka plan ka jong U Blei. Joseph batai, syiem, hynñiew kine ki jyntang kew, kine ki hynñiew ki jyntang kew kiba bha, bad kine ki hynñiew ki masi kynthei kiba sngaid kiba bha. Ka dei na kajuh hi ka jingphohsniew, ka dei kajuh hi ka meaning, syiem Kynrad, hynñiew snem kan don ka jingbha hapoh ka ri ka jaitbynriew. Kan don ka jingmanbha ha ka ri ka jaitbynriew. U la batai u Joseph. Bad u syiem ruh u kmen. Bad hadien ka next part ka bynta ka part kaba ar, u ong, syiem Kynrad, sngap bha, hynñiew pat kita ki masi kiba raikhoh, hynñiew pat kita ki jyntang, kita ki kew kiba sniew, ki dei ki na ka bynta kan don ka hynñiew snem ka nem sniew. Ki ban bam na ka bynta kita ki jingkyrkhu. Te ban ïoh ïa ka jingpynlait ita, donkam u briew te syiem uba stad na ka bynta ban peit bha ïa kine ki jingïasyllok. Khnang ba ha ka nem sniew ba kan ym don ka jingktah ïa ka ri ka jaitbynriew baroh kawei. Syiem la kmen shikatdei. U, ka jingkhuslai hangta. Brak. Amen. Ju man biang te wan stad ki batai ki briew ïong Blai te. Ha? Ne te daw. Lada bun ktien u syiem, lada miss u. Ba da u Pharaoh, u Joseph lada liwan u. Ba biang shi byndi. Hynrei shu sngap te u Joseph la suk u batai. Nga kwah ïa phi leh man biang. Okay? Haleluya. Ba ka sngewtynnat ka long thik kumba u batai u Joseph ka jia thik. U Pharaoh dang em hi mo ka u. Da kiwei te wan ki bru ki wa da pyndap da u Mynsiem Bakhuid leh ïa une u Joseph. Thung ïa une. E ka order pynkup. Eish, sngewbang. Wi leh ïoh ïa ka da kawei te wan de. Phi ïoh phi next level, sha kawei ka level. Na kawei ka jaiñkup, sha kawei ka jaiñkup. Oh. Eish, sngewbang ha je de. To nam to ne. Pyrkhat te ne ïing byndi jaiñkup ïa ram ne. Ïa phrai ne. Wi smatung. Dei wanrah ïa wan kup ïa ka jaiñkup wa ka ïa ka syiem. Ne te leh dang ïoh biang sku biang. Ong syiem pynkup biang. Ïa u em u kyrdan to. Kham poh ïa nga ka jaka. Ai, shi ka bang la, shi buat de kut. Ong ana klam lu ka jaka na na. Pyrkhat te. Pyrkhat te ïa kata ka bynta. Haduh kata ka jingpynkup bor ka jong u syiem. Nangta ruh u ong kumne. Pynkhreh ki kulai. Kit ïa une u Joseph. Lai waroh ka shnong Jowai. Ïa to ha te ktien ne. Pynkhreh kulai. Kit ïa une u Joseph lai waroh ka shnong Jowai. Phi kwah biang te u pynkup bor ong Blai. One day. One day, one day, one day. Hallelujah. Da u Blai da u ïohi ka jingshem sngewbha. Wan da lai kylleng kylleng ïa u tip ïa u to ïa ki briew ong Blai. Hallelujah. Ym to ïa u pynkup bor. Hynrei u Blai u pynkup bor. Pynkhreh ki kulai. Shong u Joseph. Bad u la ai ka hukum ban leit pyrta. Kylleng kylleng. Ka order ka wan na u syiem ba u Joseph u dei u briew uba khraw. Ka ktien jong u phi hap ban burom. Tong peit kane ka por. Ha ka dkhot 42. Bad u Pharaoh u la law noh ïa kata ka sati na ka kti, bad u la buh ïa ka kti u Joseph. Shisien ba law noh u syiem te phi ïa kane ka sati te, ka mut ka sati ïa u sil te, ka wan ka kot te. Shisien ka sati. Ka sati ïa u syiem, shisien sil te mut ym ye de u pynkheiñ. U Joseph haduh katta ïoh te. Haleluya. Nga la kwah u ïoh kam kata ka jingïasakti. Shisien u da sil ïa kane ka bor ïong ka jingdum ka wan u ïaleh pyrshah ïa kane ka ïung sem dot shisien. Mo de wan ko. Ishi, hun de. To nam to ne. Kwah phi nam kwah ne kata. Ha? Rah kti kat ka kwah. Bnang. Nangta shuh shuh ka Baibl ka ong, bad u la pynkup ïa u da ki jaiñ sai ryndia bani. Bad u la buh ïa u kynjri ksiar ha ka ryndang jong u, ri sngewbang. Haleluya. Ong ban ong roi troi. Ong ïa nga. Ong kane ka ktien. I sñiaw rai di ktien. Ong kane ka ktien. Ka dei ïa nga. Okay. Nangta ha ka dkhot kaba 48. Bad u la pynshong ïa u ha ka kali kaba ar ka jong u. Bad ki la ïa pyrta noh ha shuwa jong u. To dem ka khohsiew. Kumta u la buh ïa u halor ka ri Egypt baroh kawei. U Pharaoh u la ong ruh ha u Joseph, ma nga u Pharaoh, bad khlem ma me ym don uwei ruh u briew ruh uban rah ïa la ka kti lane ïa la ka sla kjat ha ri Egypt baroh kawei. Bad u Pharaoh u la khot kyrteng Saphnat Panea ïa u Joseph. Bad u la ai ha u ïa ka Asenat, ka khun u Potiphera, u lyngdoh u shnong On, ban long ka tnga jong u. Ynda kumta u Joseph u la leit noh lyngba ka ri Egypt. Amen. Phi haduh katne. Kyrkhu na kawei ka level, kawei ka level. Nto ïoh duh ka jingkyrkhu, ïoh shibun ka jingkyrkhu. Amai nga ïaroh Trai. Phi, da pyrta, u to u hap duk i, wa u kohnguh ïa kane ka, u kohnguh ïa u Joseph naba da pynkup burom palat u syiem ïa u. Da tip waroh ka hima da luid u syiem ïa ka sati. Bad da pynkup ïa u ïa kane ka jaiñ. Kata to ka kordor phi. Ni te da u Joseph ha wa lai no. Ha ri Egypt no. Ha wa lai no. Shi kyntien ïong u nong em bor ba ne bhai le wa kup ïa ka jaiñkup. Oh. Ka shi kyntien ïong u em bor ka so powerful, em bor palat kata, em bor palat kata. Phi u judge ha wa chong u ha ka chuki ïong u judge, em judge. Te phi nong judge ha court. Ma, ha u shong u ha ka chuki ïong u ha buh shong. U lah ban condemn, lane u lah ban rai pynrem ïano ïano. U lah ban pynksan ïano ïano ruh. Namar ka bor jong ka jaiñkup jong. Ïa u ong me mynta ka sngi, ym boi ka daw phi ma. Me mynta ka sngi me da kut, me da ha u ding pasi. Te mut da thok kata da kut de. U em bor u. Tom tane. Mynta u la law ha ïaw. U synshar u na ïaw, u ong me mynta ka sngi, me meaning de. Ktien ïong u me meaning. Ha ka jong ka position. Tom tane. Na, phi, lada u shu mutdur u police. Ha lynti ha syngkien. Lada u phong uniform, ka shi kyntien jong u ka don bor. U guard, wat la dei tang u guard jong ban ap jingkhang na bynta ka shopping. Lada phi rung, lada u tukal um shah, namar u don uniform, phim ïoh. Ka kyntien jong u ka don bor. Lada mahajon phi ka mahajon, lada man heh phi ka man heh leh. Wat u DC wan leh, lada ong i tukal, boi psiah, da mut u em uniform pe per. Ton ton eh. Don bor. Nga ngang kren ni, lada phi ïoh ban kup ïa ka jaiñkup, ka shyntur jong phi, ka ktien jong phi ruh ka don bor. U thylliej jong phi ruh don bor. Wa eh to tyrtah i, mem bor i, ki khon ki kti ïong i leh tyrtah i, mem bor i, ne bai leh, u mem jaiñkup. Wen ai. Sngap phi pher. Sneng khon phi, sneng phi ïu, sneng para phi. Mem i sei so i le. Ne bai le. Mem jaiñ ko. Hap te ban pyrkhat bha. La nga don ne em, ïoh nga la miss ïa kane ka jaiñkup te. Ne daw ngam don bor shuh ïa kane ka ktien. Phi ki kmie ki kpa phi donkam ïa ka jaiñkup jong ka jingstad. Dei ne em? Phi donkam palat ïa ka jaiñkup jong ka jingstad, ka jingtip, ka jingshemphang. Ne ka kynthei kaba stad katei ka ïing. Ne daw donkam palat ïa ka jaiñkup jong ka jingstad. Ne daw ka shyntur jong phi ka don bor. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Ka point jong nga ha kane ka por. Lada ym don jaiñkup. Joseph lada ym kup, lada lai katba lai lem em u bnai. Hynrei wan da kup u ka jaiñkup, da ju shong ka jong kule. Ai phi ma ba. Tom tom ne. Haleluya. Ne te daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Trai. Ka shong ha nga bad ha phi. Phi, shim dur ha ini. Ïing ïa kamni. Sap ïa kine ki sula ki ïa nga. Te da ïoh phi da man skit ka nong ïalam ne. Ton ton ma ka mon ïoh phi. Nongphet sport ma. Nong ïam pa ma. Ka? Mem ïoh phi nga te no. Ïoh phi nga ka u nong ïalap phi. Tong tong ne. La shim dur la da wan ha ini. Wan da ki swimming suit. Ïing ïa u ïalap ha ini. I ktien ïa nga lem bor. To lam to ne. Mem bor mem ap. Rok li wan bi. Ong da bi tu ma ker. To ne. Te shim dur phi dokan. Wei yang eh, cha hospital, te rah utu, u examine, te la wei ha ki u thiah. Hap dih paracetamol pa doi, hap dih pa ite ite, te leh u doktor, em u ap. U ong hok ni slip dil thiah duwai, em u thiah duwai. Te phi haduh kate, ïa pher ka jaiñkup phi. Ka ktien ïong i phi. Ni te dang ong i phi. Ka jaiñkup ka u i pho, ïoh i phong. Pynembor ka leh ïa u thylliej u i klam i. Nga hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga hap ban pyrkhat. Ngam dei ban kup da ka jaiñkup jong kiwei ruh. Hynrei da ka jaiñkup kaba U Blei u ai. Khnang ba ka jinghikai kan long effective. Amen. Ne te daw ha kane ka por, katno ngut na pdeng jong phi phi sngewthuh. Pleng ka shyntur jong nga, ka jingkren jong nga, ka jingong jong nga, ka shong ha bor thylliej. Ka Baibl ka ong te ka jingïap bad ka jingim ka shong ha bor thylliej. Hynrei ka question ïa nga na bynta jong phi, phi don ne em ïa ka jaiñkup? Ka jingïap bad ka jingim, ong ka kitab Proverb ka lynnong ba 18 ka dkhot kaba 21. Ka shong ha ka bor thylliej. Peit bad nga na ka kitab u Job, 41 lynnong. U Job u ong ïa kine ki kyntien. Peit. U ong la hi mo. Te ne peit ïa kane ka kitab Job. Oh, nga dang mut tang khyndiat ba ngan kren hynrei U Blei u pynpaw. Ai nguh ïa U Blei. Phi ïoh jingkyrkhu? To tang hangne ngan pynkut noh. To tang hangne ngan pynkut noh. Ha ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 13. Ka dkhot kaba 13. To. U Job u ong kine ki kyntien, uei ba lah ban law noh ïa ka jaiñkup jong u? Uei te ba lah ban law noh ïa ka jaiñkup jong U Trai? Uei ba lah ban law noh ïa ka jaiñkup jong U Blei? Don hi. Tang ngan kylli phi, don hi ba lah ban law ïa ka jaiñkup jong U Blei? Uei ba lah ban law ïa ka jaiñkup jong u? Ym don te, ym don. Hangne nga sngewthuh, U Trai haba u synshar, u da kup ïa ka jaiñkup. Lada U Trai jong ngi, U Blei jong ngi, haba u synshar u kup jaiñkup, katno tam ma ngi. Oh, ngan ngeit sha ba kam jylliew. Kaei ka jait jaiñkup kaba U Blei u kup? Phi kwah ban tip? Ka dei ka jingshai. Phi kwah ban ngeit sha ba kam jylliew? Kaei ka jaiñkup kaba U Blei u kup? Ka dei ka jingshai. Ym lah ban peit te ka jingshai jong u. U la kup da ka jingshai. Nangta U Blei haba u synshar ruh, U da kup ïa ka jingshai te. Uei ba lah ban law ïa kane ka jingshai no, um don. Nangta u ong ïa kine ki kyntien, peit ha ka dkhot kaba 19. Na ka shyntur jong u ki mih ki priew ba meh ding bad ki phylla ding ki psiat shabar. Bad ka tdem ka mih na ki thliew khmut jong u kum ki khiew ba thnam bad u thungsung ba la thang. Ka jingpyrsad jong u ka pynmeh ïa ka dewïong bad ka thylliej ding ka mih na ka shyntur jong u. See? Uei ba lah ban law ïa ka jaiñkup jong u? Te mut nga sngewthuh ba pleng U Blei haba u synshar ruh, haba u kren ruh, u da kup te ïa ka jingshai. Nangta u kren. Bad ba u kren ka mih ka ding. Ka don ka bor ha u thylliej jong u. Lada U Trai U Blei jong ngi katne u leh, hato ym dei ma nga bad ma phi ruh? Ngi hap ban pyrkhat ka bor thylliej jong ngi, ka jingïap bad ka jingwishong ka bor thylliej. Nangta don ne em ka jaiñkup ha ngi? Haleluya. Ban pynkut, ngan ong ïa phi, haba u khun sahnarphna u riaw u wan phai, u kpa u ong, wallam ka jaiñkup kaba kordor tam. Ka mut aïu kane? Ngi baroh ngi tip shaphang ka jingpynim. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Haba U Blei, u kpa u ong, wallam ka jaiñkup kaba kordor tam, ka mut une u khun, ka ktien jong u hapoh ka hima ka jong u kpa um don bor lada um phong ïa kane ka jaiñkup. Me akhon, katno akhon me leh, lym em hi kane ka jaiñkup, katno tyrta me leh, ki shakri ym ngeit. Hynrei haba u kpa u ong, wallam ka jaiñkup kaba kordor tam, kaba mut, kaba u kwah ban pyntip sha ka hima ba u dei u khun jong nga, ka shi kyntien jong u ka don bor, wat la bakla ruh. Namar ba u la rung sha ka hima. Amen. Nangta daw katno ngut na pdeng jong ngi ngi la bakla ha ka jingim jong ngi. Kam dei ka por ba ngin wan sha u kpa ban ïoh biang ïa ka jaiñkup, ba ngin ïoh biang ïa ka bor ïa ka ban kren. Nga kwah ban ong ïa phi, wat u nongïalap ruh hap ban kylla kaba mut man. Amen. Hap ban kylla kaba mut, hap te ban ïoh ïa kane ka jaiñkup, khnang ba ka jingkren jong ngi ka don bor. Ka jingang jong ngi ha khmat jong u kpa ruh, haba ngi ong Abba ko Pa, un ïohsngew ïa ngi. Nangta haba ka Esther ka phong ïa ka jaiñkup bad u shu shem sngewbha. Nga kwah ban ong ïa phi, ma nga bad ma phi ruh ngi hap ban leh ïa kata. Nga la hikai ïa phi shibun ki step shaphang ka jingim jong u Joseph. Na kawei ka jaiñkup sha kawei ka jaiñkup, wat u la duh noh wat ïa ka jaiñkup jong ka favor ka jong u kpa jong u. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi duh ïa ka favor, ïa katu ka jaiñkup kaba long ka favor ha kano kano ka jaka, ha kano kano ka jaka phi la duh noh ïa ka jingshaniah, phi la duh noh ïa kata ka jingïeit na kita ki briew kiba phi don ha kata ka jaka. Wat la sngewsih ïa kata namar phi focus beit sha ka plan ka jong U Blei, sha ka jingithuhpaw, sha ka vision, namar U Blei u don da kawei pat ka jaiñkup kaba u kwah ban ai na ka bynta jong phi. Haleluya. Shisien ka sngi nga ïaid lynti, nga duh ïa kane ka jaiñkup ka favor. Hynrei ainguh ïa U Blei da ka jingïaineh bad nga focus sha ka vision. U Blei u ai da kaba kham bha. Haleluya. Na kata daw ha kane ka por, ïano kane ka ktien? Hato kam dei na bynta jong ngi? To ngin ïeng lang ha kane ka por. Ïeng lang baroh ha kane ka por. Tang ka keyboard, tang ka keyboard phin wan. Tang ka keyboard. Ha ki por kiba mynshuwa, ha kane ka Baibl jong ngi, ki don shibun ki briew ki jong U Blei, haba ki pynpaw ïa ka jingsngewsih, ki phong da ka jaiñbyrni. Phi, nga kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Trai, ka jaiñbyrni ka dei ka jingphong kaba ngi pynpaw ïa ka jingkthang, ka jingsngewsih ha khmat jong no re jong no. Shisien ba la phong ïa kane ka jaiñbyrni, don tang kawei ka jingkyrpad kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin kyrpad. Bad kata ka dei ka mercy jong u, ka jingisynei. Phim lah ban phong da ka jaiñbyrni ban mane ïa U Blei, ban rwai ki jingïaroh, ban shad da ka jaiñbyrni. Nga kwah ban kren wat ïa ka worship team hi baroh wei. Ka lah ban dei phi don ka jingsngewsih, ka jingeh, ka jingïaleh ha ka jingim jong phi. Tangba wat wan ha khmat jong U Trai da ka jaitbynriew. Haba phi sngewthuh ba phi phong ba jaitbynriew ka dei marwei ha ïing, ba phin kyrpad ha khmat jong U Trai ka jingisynei. Um kwah U Blei ïa phi haba phi wan ban worship, ban mane, ban ïaroh ïa U Trai da kane ka jaitbynriew, ban pyni ha khmat jong u ïa ka khmat sngewsih jong phi. No, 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 no. Ka la dei ka por ba ngin law noh ïa ki jaitbynriew ban plie noh da kawei pat kaba U Blei u la ai. Bad lano kane ka por? Hato ym dei mynta? Phi kwah ne em ban shem sngewbha U Blei ïa phi? Nga tip don na pdeng jong phi, phi kordor palat ha khmat jong U Trai. Phi kordor palat. Phi don ka calling na U Blei. Phi sngewthuh ruh ba kane ka khubor na bynta jong phi. Hynrei don ka jingïaleh ha ka jingim jong phi. Bad bunsien phi wan ha khmat jong U Trai da ki jaiñ kiba ym ïadei katkum ka mon ka jong U Trai. Hynrei pynban U Trai u la hikai ïa phi, u la kyrkhu ïa phi. Ki khun ki jong U Trai kane ka por, lada phi pdiang ïa kane ka jinghikai, lada phi ong kane ka dei ka jinghikai na bynta jong nga, nga kwah ïa phi ba pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. Nai leit kyntait ïa kano kano ka jingpyni lyngba ka jinghikai jong ka ktien jong U Trai. Nai leit withdraw. Namar ïoh phi ong, nga wit ban phong ïa ka. Namar phi kwah da kawei pat ka jait jaiñkup. Ym dei da ka jingkwah jong ngi, hynrei ka dei ka jingkwah ka jong U Trai. Sha ka pyrthei ka dei ka jingkwah jong ngi. Hynrei ha ka hima ka jong U Blei, U Blei u la buh beit buh rynti. Na kata ka daw ka shong ha nga bad phi. Ka don ka jingleh hapdeng ka mynsiem bad kane ka doh. Ka doh te ka kwah beit ban phong, ban pynitynnad sha ka pyrthei. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, to ngin pyrkhat, ngin kylla kaba bun. Trai, ka jinglong barim jong nga, ki karakter jong nga, ngan ïeh lut baroh. Ngan phong re ba thymmai. Uei uei ba don ha U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei barim kin duh noh. Ha khmih kan jia long ba thymmai. Na kata mynta ka sngi U Trai un pynkut phi. Kup phi ka jingïeit. Khun ka jong U Trai, lada phi kwah ïa ka jingpynjanai ha ka jingim jong phi, kup phi ka jingïeit. Haleluia. Aba nga ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ha kane ka por, ha ka jingshisha dang don shibun ki bynta kaba nga dei ban kren. Lada U Blei un ïalam ngan sa continue ba phin ïoh shuh shuh ka jingkyrkhu. Bad hangne nga ngeit skhem ngi la biang ïa ka ban ainguh ïa U Trai namar ka jingkyrkhu ka jong u. To ngin duwai, to ngin duwai. Trai, ngi dap da ka jingsngew. Ngi kwah ban ïoh ïa ka authority ha ka shyntur jong ngi ko Trai. Ngi donkam palat ko Trai kane ka jingkup ko Trai kaba men pynkup. A Blei jong nga, ka jingpynkyntiew ka jong me. Trai, na kawei ka por sha kawei ka por, Trai, ngi kwah ban ïoh pdiang ïa ka, ïa ka jingpynkup bor ka jong me ko Trai. Ba ngin kup ïa ka bor jong me, ym dei ïa ka bor jong ngi. Namar da ka bor jong me, ka shyntur jong ngi, u thylliej jong ngi, kaei kaba ngi kren ko Trai, A Blei jong ka don kaei kaei kaba khraw. Blei jong, ba kiwei ki ïohsngew, Trai, kiba khuslai, kiba ranga, kiba pisa, kin ïoh ïa ka jingtngen, kin ïoh ïa ka jingpyllait. Kiba pang, kiba shitom, kin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ka jingïap bad ka jingim ka shong ha ka bor jong u thylliej. Na kata ka daw Trai, A Blei jong, ngi hap ban sngewthuh ban ïoh bor ha u thylliej, donkam ban kup ïa kane ka bor jong me ko Trai. Ngi donkam ban ïaleh katba lah ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa me. Khnang ko Trai, A Blei jong, ba ngin ïoh ïa ka jingpynkyntiew. Bad haba ngi ïoh ïa ka jingpynkyntiew ko Trai, kam dei ïa ngi ba ngin sarong. Hynrei ko Trai, ba ngin ïoh ban long ka jingkyrkhu na ka bynta jong kiwei. Baba jong nga, ainguh ïa me ko Trai. Jisu, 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 Jisu. Jisu, oh duwai, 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 duwai. Wat sangeh phi ban leh bha. Wat sangeh phi ban leh bha hapdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh jong ka jingim jong phi. Leh bha, kumba leh bha ka Ruth. Leh bha, leh bha, leh bha, U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi. O Jisu, Trai ai ngi ka bor, Trai ai ngi ka bor. Duwai, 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 hooid, hooid, hooid. Haleluia. Nga pynrit ko Trai, nga dem khohsiew ha khmat jong me. Jisu, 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 Jisu. Jisu, ngan ym ïaid da ka jingsngew, ngan ym ïaid da ka jingïoh. Hynrei ngan ïaid da ka jingngeit, ko Blei jong nga. Trai, da ka jingngeit ha ka vision kaba me ai, ko Blei jong nga.